Ngai kublai fi sa sisian daga kerteng ga bathiang tam jong utrai jisu kadai ga bakeman yang ngaban kran biang sa sisian ni ga ktien jong oblai shafi lara fi pek ye ke video ke bakhadu ke bangakran sfang ga jinglom kristan se ga ni ga bangan kran mentaro ngan khampale jingmot anta nama fidan kam bante ke jingsha ga bakhrau bak jinglom kristan ga mangalong kadai sfang ga jinglom jingem Kemau ka bangile GSN ka bangi asmo ka ktien jong ulay ka de bantay ni ka jinglom jingim juni. Kamot ka banginang ya aglanti bangi shakri ulay kamot kanang don ka jingkala haga jingim jingim nginang khamha kanang khamha nginang don ka jingkala shaka ba khamha daga jingpan kala ka jong ulay daga ba open one door ngi daga ni ka ktien ka jong ulay. Dito haga ni ka puang inlet shakoy ka banta na ka ktien jong ulay Kaba ngien lap na ka lalong ka basan jang ka gospel jang mathaios ka dukhat ka bakhat lai dukhat rio ni don ko ka jing ong ka jang Jesus Christ kaba de shibanta na ka jing kran ka jing ka jang Jesus Christ kaba Lord jang tu ulong to ngan puli ka ne ngan puli shwa ka dukhat ka bakhat lai na ma don artli ki ai ke bangan kran hang ne ngan puli shwa ka bakhat lai ka dukhat phifilom kam lo ka perthai tilana ka kam lo kala kala bla da ai on pen bhapat ya ka Dayo kata dan kamshu ya ka andre tang ban bret no shabar baban yo ya ka hapo ki kijab jong ki brio kane ka dukhat ka bakhat lai ka crunch pang kamlu da fi ka dukhat ka khasaw khasan kan brio ka krani ka jingsha te ka banga ai kerten manga ka ni ka pore ni ka jingkran jonga ni ka jinghikai jonga ka ni ka por ka dei kamlu bat ka jingsha to ki da chai ni ka mulu utrah ni ong ya ni ong ya fi ong ya nga Kababot haga jingsha kan ang bayuang ya ki Kristan ba fidei kamlo kan ma man ang fidei ka por para lang anong sa sisen ka jinglong Kristan ka krani ka jinglong jingem haga ni ka jinglong jingem haga ni ka jingem brio ka bangingi em ka Bible utrai jingi uhika iwang ide balong kamlo to ngan hikai lingkot kat bala andre haga tak ruka ma finyo jingir ku bat kan nong ka jingsha fi Kamulo para la kadai ka eke ga basuk bangin small tho namar kadal ha ki yeng ki sem jangi anam dan ko hi ga no go ga bam panan ka me ga malo fitep ka jingsha ka bakra malaga singi ngi pandan ka me ka malaga singi ka ya dei wet ka jing im jangi ga bam man laga singi ngi so tho bhai ga ta kawai ga ba ko apanai fine ga por ga de ga ne kamulo kadon ka bor ha ka ban yada ban panbha Kabakam san lay gadon kajing mahalaga. Kan mau kamulo kadai kabala banyada kadai ka kinja preservatives kabala banyada kabala ban penbhai ganu ganu ko bajan snio. Nanta gadon ka bor jang kajing mahalaga. Na kwa ban ifini ka bor kan mau habang yung ilang ki Kristan gi dei ban don kata ka jinglong jing kadai ka bang yin penbha mau ya ka snio ya ka ban snio ngin penbha Nanta ni dia ban ka jing ma jang ka jing ie jang ka jing bha jang ka jing ai ga jang oblay haga jing em jang ni kema da fi la ga dukhat ang nen ka dukhat ka ba khandai jang ni ga ju ka lanang ka ba ngong ka tien jong da gong suk kita di ba punya suk na ba on khat ki khono blay fi ka ba gong suk ki ba punya suk na ba on khat ki khono blay fi ha ba fi punya suk ka ba fi pen bha no Kemau kata ka ni ka jinglong ka ba ngilong kum ka malo ngi pen bhano. Ngi em ka ni ka juk ka ba ngila khamya sa frango. Da sida nga ka ni por man sha wa ki jaka wa la da ki jaka ki ba kham kendol ese ki bang impat apa kam e ki tiar ki ba don menta. Da ngi thier e dia ka do na yo an ong no. Da ngi impat ploi ban shat ngi ber da ka malo ngi kelan malo ngi sa shat e ka la sha step kam lei ka don ka bor ban pen bha. Fi nga ka ni fi nga por ka ni ka tien jong blai ka so kita ke berpunya so da bang khot ki khon jong blai ka ai ga bang kwa pa ni fi nga por shu para la kalong tingini ya sha khmat na ba fin so tho fi da pune ka probe kalong ga ban rio ka khat khan rio du khat khan dai ham to fin la ba ka ba ka don rio to liki ai ke ba blai la ni utrai easily ka wai ni ta kin rio to liki dai ya utau ba bet e ka jing ya ka cha Kemau ka fina por ka Bible ka higaya ni Kristan yang ini ba shakre blay bangin long kinong penyesok kinong ban bah bangin lang gamlo
Ken mau nginom long ka dau jong ka jing thot nginom long ka dau jong ka dau jong ka no ko basni o kata re ba ngi don kam ban em kum ki khon chong play to fi da fi pule ga bible fi pule ga bible ka basno tunat ka de ba ka kitab jong job ka lana ga ban rio ka dukhat ka ban rio kong kum ne sabau job kong kum ne lani em ban ba me ga blat khlem ka malu lani don ga jingma e ga bali jong ka pulam future wong lan em ban bam ya ga wong kum no lan em ban bam ya ga bablat khlam kamalu don jinma dia ga bali jang ga pelan fitte be ta ga jing sha ga bakrau fi fa ni ga pelan ka banta ga bali jang ka kare ga babna jinma dia ya na kwa ba ni fi ga por paralo uneu brio wong la ban ban ga bablat khlam kamalu ka jinta bangi shat hien kala ban bang kat no kala ban biang ngamo ba nang kala ban biang gi jingshan kat no kan ka prothai jingi mentale ga bangi tip shibun ki ai ke wa tan man shat gi jingshan raina ra ni kala ban bere ga mulo baro kam don jingmo ha ga jingshan fi ba mi ga jinta ka bala shat muslim bha khlam mulo lei kam dei ba kashu dei ba smoltnat kalam ka ba jili fi de da fi pende uthli jong fi Fikam lo karan ga buar hado kata. Namala ka dang ta fin som thu par la baga jing kristan ga de ga ko dor ne ga prathai. Hai jisani kristan ngide ge ba ko dor pala da hem lang sala la dangi em shisha kum gi kristan ka bang ngide gi kristan ge badon jingma. Namala ka da fi pule ha ga lana ga ba khanda jong Markos ka de khat ba san pho utrai jingi wang tu fin don mlo ala de la de. To kinga esen ka ne kam to. Kam lo para la fin la ba ka ai jingma Philip baka ajing ma den da baka ja laniga yap no yaladi phi ba me ga janta ka banglo ka bangha ga bangadi ban bamja ga bangha rege jingshar ba khraw ka long nyim yo imlo nyim shame ga mlo tamba ka don ka aye ka jingma hakimi kikten ka ja no laniga la yap no yaladi phi te kata rege jinghi ka ga ko to hado kata ka nega de ga don kampalat lada ngabat fi ngim da ni ga jingmat jang ga jing bha ga jang ublay jang ga jing e ka jang ublay jang ga jing ai ga jang ublay ga jing im jangi ka dau ga dei na mar ngi khlam yap don ga ba khlam yap ke ga bam yap kamala de jangi fi kamala de jangi kanika do jangi kanika mon la jang kanika jinglong brio jangi ka khlam yap don yi khlam pendam lo hakba to try ka khlam yap do kamala de ga jangi la ngim yap kamala de jangi parlo na kwa ba fi de por ngin om don mlo ngin om don jingma ngin om don jingma ngan sakran hadian kan mau parlo da film don jingma da fi snap te dukhat ma pule mane utrai om la dam don jingma berna shabar banyu akjat jangi brio oh to let's say kata to ngan saong kamadian nama kata ka dang ka pa ni fili ka por ngan sa jisian kamulo ka ai jingba da kala yap ya lati anda kala no yaldi hangto na ka fil por ngiro ngilaban ai ka jingma jang ka jing bha jang oble jang ka jing e jang oble kiwe kinyo iya kata ka por jang ka jing e ble ka bala ban pen kala tangla da ngila yap no kamala di jangi tangla da ka mana kala yap no na ka pa ni fili ka por na ka pa ni fili ka por snap ha paralo kay ga bangi don kamban snow thu kare gani fitem kumno gin yap kamala di jangi fit pule ki Galatia la na basang ga dekha ba khan ri ga tien chong blai ko ini gin tien dengan pule Galatia la basang ga ba khan ri henry ma ong to yai do mun sim to kom ta phin am pendap ye ga jing kwa jang ka do ka ba ko yai do mun sim phin am pendap ye ga jing kwa jang ka do Kamari ya ni kaman sim, kane kamne ka jingkran jangas pong mensim khoi, kane kamne ka jingkran kumno ngin ya ho mensim, retang kan dia ngan habang ya nyau mensim, kamot ka jingim ka baya dei kat kum ka ktien jong ublay. Lara fi em ka jingim ka ba kat kum ka ktien jong ublay, kata kamot fi ya nyau mensim, kamau mensim, bokhoi umdan da ka wei pat kalanti, baro ka bawan ban pendap ka dei ban yalam ingi ka jing shisha baro, kata ri bo try jingi wang, mensim yalam ingi shi ka jing sha baro, ka jing ka ktien jong ublay ka jing shisha. Habangi ya ke jingim kat kum ka ktien jong ublay, kata kamot ka dei ka jingya ka bangi dan ka jing yalam ka jong mensim bokhoi jong ublay. Nama kata ka daw ka ktien jong ublay ka ladang ngin lada ka dei ni banginum pendap shui ki jingkwa jang ka do lada ka do ka jinglong brio ka flesh ka jingi kan yap do
Bangin don ke jing mak jeng ke jing long Kristen. Now God fide por kata ka mala di jeng ke ban yap no. They mun simu kho jeng ble nyap tron. Day dan ka ktien jeng ble na mar ka daw ka ktien jeng ble ke day baton kami bangin yo snow bangin ya yo snow bangin yo snow ka mala di jeng kan yap no. To Fitem na fitem haga testament gabarim. Haga testament gabarim. Ya kanu ke jingknya ki bermelu lani ki kelan melu. Haga lana ga bakhandai jong Markos ka dekhat ka basan phau utrai Ukraine gata upun kenma gata. Ba kanu ke jingknya haga testament gabarim ki kelan melu. Tanan pule yaka haga ba arjang ki ka ba arunam jang Leviticus ka dekhat ka bakhalai. Ikan jing ai mu bam jong me baro tuban bear da kamlu bakamlu kajutan jong ublay jong me kanam du da le ne ke jing ai mu bam jong me hagi jing kanya ai mu jong me baro tu kanya da kamlu para no kane ke fla du kata na si om bahaba ublay ule ke no ke testament ke berem baro ki badon jing mo Haba uble wang bear mulo kelan mulo ike jingkina baro ade badon jingma. Tanggawai na pan lengkot. Kim kelan mulo setia kim bear mulo setia ya ubelang ubadang im. Leni nunu jingkina umrat ubadang im. Ki kelan mulo ya tu umrat lada dai ubelang ubala ot lengkot ubala bu alor jaga duan ki kelan mulo. Ano sa jisian kabang irong idang im kamala di jingi kabang kamala di jingi kampat yap nyadam dan melu ngiro talarang ila yap kamala di jingi de hanta kamlu jeng ke jing ba jeng ke jing ai blay kasamban pau haga jing im jingi ban ngilong ki Kristen ki badon jingma stangoi ngano pipuli haga kitab Genesis kanang bakat khandai ga khat ka ba phun rio kabaya thu ingi ya ke jing phai dien jong ka tengah jong ulot ka tien jong blay kom kumne Genesis kat kanda phun rio snga ka babul komne hari ka tengah ka jong ulot ka lakmi kertian dien na shadian jong te ka laman long ka paya mau mlu fiju perkhat mo para lo balai ba ka tengah jong ulot ka kala mlu balai ka tengah jong ulot ka kala mlu mau mlu boleh kan kelar kiwe ngaku apa mai fi nega por snap haga ne nega badon kam kesngi jeng ke jingrom no kade kesngi ba uble ron shaunut yeki Kristen ki bashisha ki brio jemu ki bashisha ki badai ka mulu shisha ne pertai bakan dah ba uble ron wan mulu hane pertai an ba ki brio jemu ki badai ka mulu kim don syo de hanta ka jingbitar blai kan ha Anda hawa ulai yang sedang banwat melu, uklam lap melu. Namar kita ki melong ka melu, ka yeng ke jakulat, ki melong ka melu, ka lakin riak no sedang, pati hanta ka jibitar belai ka. Marta ka daw no ka fini ka puar, kata ni ka baton ka madu kata. Pati yeng ke jeng Kristen ka basisya ni dai ka melu. Haga si jeng ke jeng no ngin lai no. Pada daw trawan mat melu no perthem dan melu syu ki bri syakri u shisha kim dan syu. Kila lain no, yang taga jing bitar belai kan ha. Kat no kadai ka bakor ka jing long Kristen ka sisa. Kadai kepada don jing mut, kadai kepada don jing mut palat perlo. Nabar ngidai ka mlu. Ublain kur hui fini ka puar. Kaba Yesus Kristus kran ang filong ka JINGSHAI. Jangan pulih tu ka dekat kat sao kat san kan rio. Menenga pulih tangga dekat ka bakalai. Kalau ni finga kra lengkot kalau ke jingker hui fi kasau kasan kan rio kalau nang basan jong mathaios fi filong ke JINGSHAI ke pertai om lawan buri ke shnang ye balabu ador ulong lemni kim jutang ke syarat ban bu e ka bo shan re ke dieng penyang syarat te ka pensyai baro ki bahaya to pensyai kum tai ke JINGSHAI jong fi akmat ki brio bakin yo i ke jingle ba bha jong fi ba yo yaro yo pa jong fi u bahaki bene Kaba utrai Ukraine hamni wang fi filong ke JINGSHAI, but hamni Ukraine artuli ke wang ke shnang halor jamulo ba ke ding penyang syara. Kemau paralak nda fila kella ke bomba nda fila priang ya uji Yesus Kristus ngan ang ba nda fila long Kristen. Nda filong Kristen. Kemau ke tien chau be kang ngilong kung ke shnang ke babu halor jamulo.
ngilong kum ka ding peniang syarak lani ka syarak kabala don ha jong ka ding peniang syarak kata kabot kiwai kin pek pe yangi ka jingshai ka krau ba Jesus Christ Ukraine ka shnang lord jong ulom ba ka ding peniang syarak ka bot haba oplay upan eme ngi ka don ka jing thmu bangin pan pao ye ka jing bha ju bangin pan pao ye ka jing ye ju bangin pan pao ba kum no oplay ulawan pan kalaban pan bha ye ka jing ka ba jot jingi ba ki wai kin yu i namar kata daw ngan ang sajisel ha ka jing sha ka ta ka de ba oplay nadu ka testament ka barem da fi pule ha kitab jong Isaiah la nang sau pulai de khat ba arfoi hang to fin la ba oplay ong yauneu pailang ubang ala pelong bakin pen benai ka jingiro yana la ne ka jingiro chama oplay usai ka jai Israel bakan pen pau ye ka jing pha ka chama oplay kan mau yang apa efiro paralog haktian jong oplay ka ong kumta haga shiti ka banin ka jong Petros kalang ka ar ka dekhat ka bakhandai haktian jong oplay ka ong kumne nanau sai sisen iwe Petros kalang ka ar ka dekhat ka bakhandai haktian jong oplay ka ong kumne hernai ma fi long ka kan jabal jiat ka jinglong ndo ba kan disiem ka jat pen reu ba khot upat lang ba dai elo jong hi ba fin da yo ban pau ye ka jing bha kor tam jong utang ba la khat fi na ka jing dom sha ka jing shai ba fla jong ba fin le ayo ba fin yo ban pau ye ka jing bha kor tam jong u kata ka dei ka daw anda ha ba u play ula pen ni bangin pan pau ye ka jing bha ka ba kor dor tam ga jong play ka i ba ula ban le ha brio wala ujot kat no ro na ma kata ka daw ga no i fin ga por sa si sen paralog ka jing Kristan ka de bangin long ka jingshai nan am yang shanang lord jong ulo ma ga ding penyang syarat ngasai lok ki paralog ki ong ne balai ki brio tang yangi la le tang yanga da le ai ki wai pat kim ju ong ai balai tang shile mangi tang yangi hi ki kloi ban wat da ki kloi ban wat da nga ngasai ai ki ong paralog fi klam so tho ka de ban long kum ta ga jing Kristan ka de ban long kum ta la dang ile mangi i kum ki brio ki yo ilot balai ki yo ilot kan bagi de ka syarat pala peniang ga ding peniang syarat te bagi de ka syarat kepada lord jong ulom te ki yo ilot ke oblay ula bu ingi kumta te ka dawa daw san kali kata te bangil long Kristan om ta bangin email de like nang ta ka de bangin pen pau te ka jing ha jong oblay amata na what you say la dadan ba fislo ba ki bri shipet tang fi hagin sha ka de kumta bakin pek tang fi bakin pek tang shana bakin pek tang itang le shakri oblay na kwa pa ni fi na por mandra yem ba tingin lang ka ulo tingin lang ka jing ma tingin lang ka jing sha shikiwai kata ka de ka jing khot jong oblay yangi to da fi pula ya kala na ba pra jongka gospel jong Ioannis na do ga khot ka ba nin kam hatu ga khot ka ba khatwei hang to filap ya ka wei ga brio ka ba ki farisi ki kam ya ka ha ga ba klim kya ka ha ga ba klim ki wan ra sha Jesus Christ da se filaban mudor da kya ya ga no brio ka ba le ga no brio ba le ka no kam sneo da ra sha po yeng jing bane da se ga long ba ran ha ga jing per khat janga wala ga por kam sha ngala ba on ka ne ga brio ga da na pren ga jing le ran ka ba kraw hatu kata ba ki farisi ki lap ka ba ka le ki kam auria jongka kina ira penban hak khamat jong Jesus Christ kali ke jile ran ngana perkhat marwai kala manong hala kamen sip palikim ya lam nga shuru nang palikim nan tan mau ya palikim da kwa ran nga khamat jong Jesus Christ anda bagi la khnya ya to bri ho pedang yak tin jong play kong kele ora atat bak ki mau ki ti jong ki bak kila ya on yo Jesus Christ kani ga bri kale ya ka pop jong ga jing klem kat kong ko hukum jong Moses de belan tham mau ya ka me on ni le kum no ban penlang kot ya kene ana ba Jesus Christ utaw ba khlem pop na deng jong fi to nan tham yo mau ba ning kong haka kata ka tin ka lapan kendu ki lapan hap no ki mau jong ki par ki le fat no shabar ka jing khang jong tampo kila mino shabar ban ka tu ka brio ka pa de fini ko por ana ba ki iba kila mino shabar ngadot ba nang hala ka men sim kong ngala lat yem nganang perkhat men ngala le ran ngala lat yem ta ong ka fi man ta si ka ni ka brio kala yem nei ta ga jingyap jong ka do kala yem sun ga jingyap jong ka sia anda haba u Jesus Christ ong itu ka tai shai ki nang budu jong fa ana ba tu ka brio ka ong nam da kim dan shu utrai ong khelit no what let shu e ni ka pop na ni what let pop shu nama nang ngam pende me fa ngangai ka ni ka brio ka yan na tu ka jaka ka ni ban shong na mo ki pai ba ki was ka ga jing hi ka jong u Jesus Christ ada de kum ka ni ka por jingi mentang ngala ka ka shong ka ben ka ban ning ko
Kasnga ke jingka jong Jesus Christ. Baru Jesus Christ wang kumno ka dekat ka bakana. Haga dekat ka bakana kalau nang ka fra jong ka gospel jong Ioannis pe haga dekat ka bakana. Ana baru Jesus Christ ubutang ke jingkai tiam jong play ka ni ka dekat ka wang kumni slap ha. Tangan puli. Ada kang tahu Jesus le thuak pada kiu doang. Ngalau jingshai jong ka pertai. Utawan buat inga unam yai ka betum. Henry unyo ai ka jingshai jong ka jingiam. Nganget ka ni ka brio kong. Nadu mentah. Nganam le ya shu aku tu ka betum. Ngan ya ka jingshai jong ka jingiam. Nganam ya ka betum da le ka jingiam jonga. Kan ni ka brio ka yo ya ka jingpen kelah ka jong oblay. Para lo compare ka ai ka bangi ngi jot ka no. Haga jingshai Jesus Christ le wang gironiam ki gerang ba niam Pharisee wang ki nuti ba ki nom to ki le shwa jong fia ka hima ka jong oblay. Ngak kwa fi por compare ka ibang ilong men shwa ngi jot ka no nai pe ka ba fi jot ka no ngak kwa fi anda fi la klar mo anda fi la mani ka jing e jong oblay ka ba oblay khat e fi de nga ka ibang en pen pau ya ka ta ka jing e jong en pen pau de ka bor jong ka jong ka ba una ban pen kala ya ka jing em jing e de no ka daw kala na ka ba san jong ki Ephesos. Kadang ka basan jeng ki Ephesos ka dekat ka pra ka tian jong oblay ka ongkum ni. Nganong sa sisian kalau ka basan jeng ki Ephesos ka dekat ka pra ka tian jong oblay ka ongkum ni. Sngap ha ka babul ka ongkum ni. Tangan puli ka. Sngap ka tian jong oblay ka ongkum ni. Namor pila julang menung ka jingdom. Henry menta Pilong ka jingshai hau try. To yai te kum ki khon ka jingshai. Ka babel gong to yai te kum ki khon ka jingshai. Namar ka daw nga ka pa ni finigo por. Sa si siya. Haga ni ka jing hikai jong Jesus Christ Lord jong ulong. O hikai shibon ki ai. Bara brem jong ni ka jing hikai. Haga to kalona ba san jong mathaios ka malai fi. Nado ka dekat khalai do kan rio. Ukran atli ki ai ong filong ka mulu. Filong ka jingshai. Namar ka daw nga ka pa ni finigo por. Tangan penkot ifi, angan penkot ifi de ka bakran khendiat satang khendiat e ka mulu. Bangin saya penkot no atat. Ka ai ka bang ka pa ni finigo por filang aga gospel jong Lucas. Ngawan rak hadu e kani nama nga ka pan penkan mau. Nga ka pan penkan mau fi spanga mulu pa penkan mau fi bangidai ka jingshai. Hakalona ka bakhat saw jong gospel jong Lucas ka ka life saw no try ong kumni. Ka mulu ka ba Ndai la kata kamlu ka kala belap dayon pentiangnya ka kambet lemne ka khandau lemne ka thliu sbo Henry ki brat no shabare ka ubadan ki skor ban sngaw to un sngaw paralok na ka fili ka por wat hagatai ka san khat la jong mathaios utrai ukran ni kane bala da kamlu kala belap ki brat no shabat man yu ki kijat jong ki brio Filaban mudor paralog filaban berhak kiktian bau terayu keran kidai kiba hadu kata-kata. Ngasngawalan fi berhak main kiktian akiba hadu kata-kata. Fi kanu bala berat shamar kadai gabam dondor syu kadai gabam mentoi syu. Uterayu dong atak ban yu akikijat jeng kibrio. Ladangim dei ki Kristan kiba dom jingma. Iku bau uterayu dong kajinglong Kristan jeng kadai gabam don jingma. Kadang gim ki Kristan ki badam jingmat ika jingpai ka jing ika jing ai blay. Ika mo trayon ka jinglong Kristan ika ika bamdon jingmot. O nga ka pa ni finapor tungin lang ki Kristan ki badam jingmat paralog. Tungin lang ki Kristan ki badam jingmat. Tungin lang ki Kristan ki badam ka syarak ka dim paniya syarak. Tungin lang ki Kristan ki ika shnong halor jang lo. Sasise nang ang ifinigapor. Sasise nang ang ifinigapor. Ki Kristan ki basisha. Ki day ka malu. Bat ka jingshai. Ang niya pertay. Haga si jong ka jingrong no. Haga si jong ka jingrong no. Haga bau Jesus Christ wan nang tela shitang suin. Unwan lumlut. Ya ka malu. Unwan lumrut. Ya kita ka balong ka jingshai. Bat ka pertay kan kalalong ka jingdom. Bat hang taken ka jingbitar belay kan sawan haba pertay. Ray kat bangi dam don mangihang de. Paralog ka jingim Kristan ka basisha ka de. Ngidai ka malu. Ngidai ka jingshai. Ay ba ini jingika iba lengkot jangan ka puar paralog. Nga kaban ay fini ka puar. Ay ka lang ka jinggur kuifi. Baka jingim jingi ba man lagasngi. Tongin long ka malu.
tungin lang ka JINGSHAI ngin lang mangi ka daw jo ka jing panpha ha ka jaga ka balas niu ngin le ban panpha ngin lang kum kam lu ngat kran khap do ngano sa sisian ka ba bat bai ga do no changa ka ba khata e ga do no changa ba kran ne ka ne paralop ka dei ka ne ba kam lu kam ju ai jing ma ka ba kam pat ja ne ka ba kam pat yap ya tadi ngau i femene kim ju kelan lu yo belang ubadang pa ubadang im ki kelan lu yo belang ubala yap ka tuan kum taro paralop finom dan jing ma nanam dan jing ma e ga jing pai ga jing e ga jing ai blai ka bang yam pat yap ka maladi ka bang yam pat yap ka maladi jmi ublai gur khui fi sajisian ki kristan ki mashisha ki dei ka mlu ki dei ka JINGSHAI ublai un gur khui fi